nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Uba damang sengkon ubadai u district sport officer Southwest Kasil district ula mynsiem ki samla ki ban salej ban yashim benta haka subroto Mukherjee Cup football tournament arhaja arpoar ka ban salong hanong ba Shillong. Kumka office jong district sport officer DSO kala pha da ka jingkit bokir yang bat haka ju ka poro ula mynsiem bat ula ong ba kin ialehkai ba khnang bakan wanra ya ka nam ka burom om tang ya ka school henry ya ka district hi bro ka wai ula ong shushuru ba habaki mi na po la ka jong ka district ki de pan pen i ya ka akor ka burom man long ke badon akor bat lada ki don kam ai kim de ban ya la na kinong yalam bat ki officer lani kinong penyal school lani kinong hikai school hakani kasngi kid bokir yang kabla penlong hapo madan artificial tof MDSA Southwest Kasil district Maukarwan la don lang ru officer jong ka border area block development uba A1 ba kinong hikai school bat kumju ru kirang bat kitai kenjat bol kiban samik mat napo ka Southwest Kasil district Kikan hun ni ki school ki ban sami ban lei ban yashim benta haka subroto Mukherjee Cup football tournament arhaja arpoar ka ban salong hanong ba Shillong kilong naka balang malangwir higher secondary school jong ki khanna ki ba hapo ka khat news nem ka kata but napo ka school Jakrem Presbyterian higher secondary school jong ki khanna ki ba hapo ka khat south nem ka kata ki ba deiru ki khanna shenrang kat ba ka lengdo one young secondary school ka de jong ki khanna kan thai ki ba ha ka kata ka ba khat news nem kre na banta kali ka subruto ka bandong po Shillong ka ya chikman mo na kiliang ki school kila khot igini ki coaches ki bala ai ki coaching ya pi na try kila hun ya PS ngom no yes tonat coaching mono bala ju yo coaching ba mjanga kom district sports officer mo aku ban shwa bangin lej ya kani ka subruto cup ban simbentan tai po Shillong ya ka state level na shwa ban kitbok ya piwe mo di nakaliang jonga aku ban ong pi le pilek chete kan mau phem represent tang ka school ka jong pi represent ya ka district mo ka district jong ibaro ka wei ka mo di mo pi mo ki balam nanti ban ialehkai ka under 17 boys and girls but ka under 14 kini ki shenrang di kan mau ba ban maintain ya ka discipline ka jong pi mo namar ke ka bo pi le kan reflect ya ka school jong pi but kan reflect ya ka district but kata ka de ke ka bo pi haban sport ko ba mo tiken mau pinle chite maintain ba ya discipline mo kidon kam kani katai kidon ki manager kidon pi kidon ki coach kidon pi ki banyalam mo da kli neki da pan permission neki pile kani le katai kanunu jindon kam pi approach pe coach ki manager ki ban pe pi kini kisni ko kidon chite mo te kan mau ba kitiar kitar ki ba pi ra sobha ban pe ta lagi jong kitiar kitar mo ra ki pla ki ba le se pila ban phang tala ne pila ban yu ki kitiar kamtam ni kitiar ialehkai kum ki boots kum ki shin guards mo kitur kila ki jong ki personal fi bandon mo ra pe wonum don baklen yo pipo yang madan nongo tum don shin guard ta ka boot galap ha kam long shoe ne kam lim tai kita ki ban shwa ban ni di ban biang dun mo ti nakiliang ki jersey ka rong jong ka jersey jong ka Southwest jong ni ka de ka ni light green mo ti punya phong kata ka ju hi ka rong na benta kadi ka competition bang represent chite kata kadi ka color kila ai ni ka light green kadi ka official color jersey jong mo di ka jaka bang ialehkai po Shillong kan dei hapo madan he mulai katar bade artificial turf nanta po sai nehu sai training center po nehu bat hapo ka artificial turf hapo MFA hapo puluh mo digini live venue bakin pelong jing ialehkai mo teka fixtures ru kila pha ngatai ki team managers ki coaches baro kila yo kila tip mo ka kaport ialehkai ki de no ngo bhan long ki papen kre mo ngo bha ban poi ha kapor cheteli de kila le himlong ban mo phawan subu nyu buje mon nyu buje pra buje mdei ban slam mo pej bai kata long discipline bha